baro aki bapet yang Good News TV sejisian pan na kalyang kajongi ngipriang subhay pi shikani program hakani kamien. Kanya kadika singa bakirpang hakaba baro aki balang hapo KGP Assembly ni rakhiya ka kumka revival Sunday. Barhakani kamien ni dabda ka jinkman badan haparang kajongi i Reverend NF Shamplyang iban sami hakubor na kaktiyan kajongplay. Bacoba ninyo asngoy hakubor ba ipasoin ay Yan snap siya kaway ka jingway ka bakirpang ban ay day Miss Wanri Bacardor Carsono. Ublay unkur kuya pi. Taat raya ki mensi ngipai shami palu mensi tu the sashisi Taat raya ki mensi ngipai shami palu mensi tu the sashisi Nong pentengan bilang mihi kai rudi Ya Rab yang ingin lada-ladi Un sinatrai hajing klan Ikum pai din Ku Jisu Dak sang tiblay tuke Men simba ku tuan Ipiang hunyami Ya dot nutu penda Dekading mensi Najing yotia lingai Tu bin kendet bin real Jing trang upan belin Bekul air mensi Revival ban mat Ki hajar mensi Oh Ya jing long barem Ngi bread blood hami Thao thamai ko try Tu bin shat bor mami Tu pa Ngi trang ya umensi En simba ku tuan Ngipiang hunyami Ya dot nutu penda Dekading mensi Najing yotia lingai Tu bin kendet bin real Jing trang upan belin Bekul air mensim baku tuan Ngipiang hunyami Ya dot nutu pendal Dekading mensil Najing yotia lingai Tu bin kendet bin real Jing trang upan belin Bekul air mensil Wan hakabor Pat kaburam Wan hajing long kuat Jang mihi Hakaban kong nga suman aingo yublay ubalapan la yang nga bani simenta hakbasam ya kadi khubor revival Sunday lomba jang ni kadensan
Ngasoman ai kublai ya kinong penyat jong kani Good News TV channel. Jong ka jing sing samla KGP Senat sepngi. Ki bala ai bentai nga bat kumjuru ngasoman ai kublai ya ki maro. Ki para benget bagi parlok nong pet nong sengap bagi nong kersan ya kani channel. Ngasim kani kabu ban ai kublai kerpang ya pi baro. Ha kani ka jing rakhe ya kani ka revival Sunday jong kani senam ajar pusau. Ha ka kerteng bathyang tam jong turai nong im e jong Jesus Christ. Teka pang jong ka kubor revival ka bangadon ban yasam bat phi ha ka por ka long. Ka dur jong ka revival ka bashisha. Ka dur jong ka revival ka bashisha. Te bangin suya khmat ya ka ban pusan ni ka pang tu ni phai shuble jinwai. Ablay bukpa jing bahabaneng. Ka buram ba ka jung ka long yame naman melong blay jungi. Ubasha smu bhayangi bangin wan ban shakri yame. Bani phla bani sakhi ya khatin ba im jome ko pahan nga sakhandau bang midon kerpang e ko trai ban pusan ya ka we ni kijimayan jonga jing tre jong me ha ka ni ka ba ka balang ga jome ida drive man yalam man pen khut ngi man sim khut jome khna ke e bar mi pusan bar khat kalong ba Vietnam ba go pdeng hun khmat jome ker khu atrai ya la ki shakri jome ko pa ki ba thrang ba sliang iktin jome ki ba pek ba snap no ba ni channel ba kana long shaka jome toy ya ki min sim ga plap swai ki jongi shakri nong pop ni report toy la de lan naga jinga e jome ko try ko perchet bor ya u tu sungo ba pliang ko pai bangu ni pa ni kene keng nok ni Jesus Christ amen tinga ngej kumbalong lem ki wei ngaru ngajue pusan ban persyang ban sungthu shaphang kan ka jingmayan jong kan ka revival namar habang yu i ya ka dur jo ka jingki revival hapo la ka jong ka balang ni haki wei pat ki kan hun ba pher ha kan ka perthei ngimla ban klam na bu ikani ke jingkali kanu shisha ka badai kanu ka ta ka bangila ban ong klam jin atatin ba ka dei ka revival ka ba shisha da ka jing trei ka jong man sim khoi te habangin ya shai ya kani ka phang ngakwa bangin sedang da ka ba kedau khundiat ya ka jingmut jong kani ka revival om ya ka ktin henry ya ka jinglong jong kani revival ngakwa ban shim ya ka wi ka jing ong ja wi shakri ju blai missionary Dr. Wesley Duel ba ongkum ni ka revival ka day ka jingwan jingo ka ba na beneng ka ba wanra ya ka jing suthu ka ba shai bat ka jing tip ka ba shai shaphang ublai kani ka long ka jingo i ka ba day e ka kum ka tin ka ju ublai ki para banget ba ki para lok ba i ka jing tip ublai ka day ka jing tip ka ba mayan bat ka long palat ka jing tip baro bat ka day tang ka jing tip ublai ka bala ban pen poyu briu shaka jinglong ka ba janai episode nong lai du khat khandai ko ong bat ban tip ya ka jing e Chris ka ba palat e ka jing tip bakumta an yo pendap ya phi shadu ka jing dap ublai baro tina makata kanu ka jing khi men sim lani ya ong ka jing khi revival ka ba yarap yu briu banang roy ha ka ni ka jing tip ngamar ta tin man ong ba kata kan dei ka jing khi men sim ka ba shisha kata kan dei ka jing ka revival ka ba shisha ngiu i na khtin ka ju blai ba ka dehi ka mon ka ju blai ba ka de jing khmu ju blai ba ki briu kin nang roi ha ka jing tip ya u ngi puli na kolosal nong we khat shphe go ba ong ba phin yahat kum ba de biang ya utrai ya ka ban pensku ba baro da ka ba seiso ha ka jing ne ba baro bat da ka ban nang roi ha ka jing tip ya u blai ngiu i na ka de khat ru ba ka jing tip u blai ba ka jing imba ba ke ya angkat ubri unumla ban im ka jing imba bah khalam ka jing tip u blai bat umla ban shu tip u blai khalam da se so shaka jing long jing im ka bah nang ta efsos nong we du khat nyo go ong ba u blai u Jesus Christ bo trai jongi ukpa ka buram un ai happy ya umen sim ka jing start bat ka jing pen pau ha ka jing tip shaphang jong u kani bat ka pen i ba unoyara ban penroy bat ban petrikam mi ka jing tip belai udai umen sim khoi ujung belai bat ka atiar da ka ba umen sim u ye trei ban penkam lani ban petrikam mi ka jing tip hagi briu ka dei ka khin ka jung belai ni yu i khin belai ba umen sim khoi ba khin belai kim jula ban ya la ka jong ka khin belai ka dei ka khin la persat umen sim khoi baru pol ong episode riu khat nyau ong ka khin belai ka bari ka wat lam ka jong umen sim khoi ti shaphang ka jing tho ba khoi na magata kum katan rai jo ka jing tip yu belai ka jing phla jing e jongi ko ong kum ni
Kajing thok bakut kalong kajing penpau ya kajing mut bat kamon ublay. Syapang ki ei barok ke bangidan kamantip naga bentaban yo ya kajing penim. Nang ta nak tin ublay nak shiba arti mutil nong lai dekat kadru kat nyok ong. Kajing thok barok kalong kepala persat mensim du ublay. Bat ka mentoy ya kajing hikai ya kajing sneng ya kajing penbej ya kajing penmelian ke bahak hok. Kenang ba ubri jung ublay. Unyok long janai. Habala pendap biang yu syak kajing lek babaha. Barok kini ki bentah ke bangal kedau mentah ki pen i ya kane ji shisha baka tenrai jo kajing tip yu belai bar kajing long ji imba baha kadi tang nak tin ju belai nginum la ban yo nak wipat nak wi pakalat kata kajing tip ke ba janai yu belai bat kanong rim jo kajing ji im ka ba shisha dan ka baha nomor kata kadur jo kajing yo revival ba shisha kalong kani kadi kajing im jo briu ka ba sliang ba trang ya khatin ju belai bat kadai kajing tip lem ke ba lapan kut bat bala sandur dah kaji shisha jongka lema kajing trei kajong musim kut kasi thi ke kong petros nong adu khat ar ko ong kum ki khunlung badang kha to phin ko hir ya ka ba sngur ka dut ka ba demen sim khnang ba phin yo san ka sya ka jepet im ki briu ki ba mat sya re ba ki don ne kajing terang kajing sliang ya khatin kajung ulai nang ta kajuk kasithi kan kong petros way de khot ar ko ong haba pila pen khut ya kimen sim jong phi ha ka jing ko ngo ya ka ji sha do men sim ka jing nang san jong i jong ba ha kata ka dei usok je krebe bal kani ka jia da ka ba ko ngo ya khtin ju blai lamba ka jing trelang ka jong men sim khut jong blai ujon calvin haki institute uong men sim chris u shan shap ya ka jing hi kai shong ten rai jo ka jing thop khut ha ka jing mut jong ki baru belai. Umen simu Chris ushan syap. Penteri kam ya kajing syap jok belai. Ha ki briu ki bawat yu belai. Ki briu batrang basliang ya belai berketin ke jong. Ngaku ban kedau atli ki nuksa nak tasmen ke berim. Kawapan i kan ka dur jok revival ka basisha. Kawai kalong ka revival hakapo jong sim jo saya. Kitab Kong Chronicle lonong lai pusau dukat kat sau hadukat kendai. Kani kebentak ya tu yang iba hakapor ke ba unius im jur saya udang pen khut ya kari ber kawai nak jing mani belai tau. But hadi kata la pen khut ke tempel ke jung belai. Ba hakapor pen khut ya ke tempel la weng lot igi tu ji jli barok ki belai tau jong ki wei pat ki je ben riu. Loong ba kita ki lendok ki la syam ya ka kitab ke hukum jung Moses. But kilawalam ya kasus im jur saya. But nda ulah pak puli ya kata kitab ki hukum. Anda puli kitab hukum. Kani arkon kalau pesau kat kendai ke ong. Te haba usim uli osngeu ki ketin kata hukum. Ulah kat ya laki jan. Ulah kat ya laki jan. Bat khot rafnyo ke ong bat ulah yam khmat ju utrai. Ting sutu ba kata ka bor lamba umen sibkhut ka batrai lamba ka ketin ka ju ke bolo persat. Kani kata ka bawan rak shisha ya ka jipun kendu ya ka jipun pat doknut. Bat ya kajing penkelah ke basisha ya kalong briu man briu nak kata kadang yu i hakadi ke bentah kalong ba da ka bor ka tinu belai lamba men sebkhut la revive ya kari berkawai la pentamai lawan rak ke revival ya kari Israel berkawai hakada ke bor kadang yu puli ar chronicle lai pusau du khalai pulai bong bat ujo saya ula penduk no ya kajing ijli barok nakiri barok ki bala dai haki khut Israel bat ula penlek ya kita barok ki bala syam ha Israel ban syakri utrai ublay ju kiken barok ki sngi ju ukim simla kendria nak babut utrai ublay ki pa ju ki kani ka jian marba kila syam ektin ju ublay kili osnge ektin ju ublay kaple jingmut ektin ju ublay bat kila kucing butan kok ngu ban pediang yaka kawai pak kanuksa ka bangi puli na kitab Nehemia lenong bapra kani badeng laban ong bakade ka revival hadin jo ka jingwan pai nak ka jinglong brau hababilan Kaladan kawai ke jingalang, hakawai ke madan, ke bakikot ke madan, ke bahamat ke khadop Ti hang niru kaju kedukom, ngan puli dekot pra ke baong. Bat kila puli syai, haka kitab ke hukum belai. Bat kila ayah ke jingmut, kumta bakila smuthu, ya ke jingpul kini kila lendok, kina ngelam, kila puli ke kitab hukum Moses, haupat ba, bakida batairu ban pensmuthu, ya ke jingmut jo kena hukum. Bat dekot ke bapra, ke jingmi nang ta kalau kini. Namar upajba aduh kau berkendai sorry namar upajba barok ulayam haba kilio sngeu ya kiktin ka hukum
Tiki para bagi hang ni kajuk ka efek kajuk ka jing tak kajuk ka bor ka jing tre jo ktinu belai lama men sebakut ka penlong gi brio bakin phai la di kin yu la di ko bakilong kin so thu ila ka jong ki jing duna je bakla jo ki hakmat jo belai but ki yo ban mat ya ka revival dan ka jip em thamai te ka revival ba shishan makata ki parlok bagi para bagi ka jia da ka burom yak tin jo belai da ka ba padok not bakin ben riu ban shem la di kum kita ka bal ya persya ya kaji shisha jongka tika dur jo kari bible bashisha kadi kami kata kolong kajing im kaba phaipa sha kajing buram ba kajing kok ngu ya kaktin kajing ubelai u sim jo kino yalap u Charles Haddon Spurgeon uang kumni uang ladangi kwa ya kiri bible ngide ban pen im ya kajing buram jongi ya kaktin kajing ubelai ladangi terang bagi dia rebel ngidi ban pun kiim ngidi ban siang ban wat ban tip ya kamon jublai pasal pang ublai nak katin kajung u ngiu isu nak tin jublai ba we pat syakri jublai kari bible ka pau shna hau syakri jublai usim David kadai kajing iet ya katin kajung ublai ba kajing kut jing mut ban suma deka ka penlong yu ba un tho ya ka sam ka basis pa ka khandai ba kani ka sam spa ka khandai ka dan haru ni chispa nyu pun tuli ki dekat bagi dekat barok juga dekat kitab Sam sepak kendai kadai kepala tok bet tang sepang kawai kapang baka tang pang kadai tang sepang kaan berkaktin kasih ubai kapat ikat nu kajing kelapa mut yang sini bet kapen long yu ubun terang yaktin jublai un it yaktin jublai hakajing ki revival ki perlok bagi para bagi biet ngiju i ki dak kishin ki ba pos sabar ki bala ju ong ki revival manifestations don ki balong shisha don ru ki ba trade ubaman takdau kaktim ka ong yang bangin haban yit ki men simbarok ti kidon kitak buku ni ke jing yam ke jing yalan yar kartat ke jing kalon jing bopti briu ning ong ki trans ke jing rekhi ba khot ni ki ong holy laughter ke jing bu at men sim like a drunk in the spirit ki ong tak jing pok snew jing pau ki dreams and visions bat ki we nang ta don ru ki ba ong ba haba yo revival da ka jing ai bor men sim kilak ban lek kamba kilak ban yu pau kilak ban tu lupa kilak ban backsuit bat ki we ngiu i haus im David baka tak dur ba pau jo ka bible ka dikani de khot ba khat we jo ni ka sam hispa ka khantai ong ngalari khop ya ka tin jong me ha ka do not khanang ba anum le pop ya me udon tang ka we ka jing ang not bangan ri ya ka jing long khut ya ka jing kentang jok ti ju play haladi ki hukum ju play haladi bangan um le pop tang ka we concern ka bos im udon ka long ba om perkhat ni ki ka banwan ra buram ni ladi hai tang ban pasub ha yo play da ka jing long khut ka ba kat kum ka tin ka ju play nanta ka dekat basis pak san uang ka tin jong me kalau ka syarak ki kijat jong ha baka jing syai kalenti jong uplet jing mot fokus be benong ba kan ka jing em jong ka di benong bala sandur bala penyat bala penbet jong ti be tang dak tin ka jong ublai kata ka de ka jing mot berkat jong ubriu ubala yo ya ka revival ka basisya ka bang la benong bakan ni ka de takadur jong ka revival ka basisya Way Francis Schaeffer uang ka reformation ka day ka jing paibyang siya ka doktrin basisya jo ka bible ka revival pa ka day ka jing le ya kata ka doktrin ka basisya da ka jing tray berkabor umensim bakoy tiban pun kut ya ka jing keren jonga lada ngikwa ban tenju ya ladi langi don kam revival ne em pila ban long ki ngila ban day kumlaong mana kibala ban le kamba pila ban day kinong backsud la ban day kinong pos new la ban day kinong yu ipau la ban day kinong tulupa kinong yalap kinong keren telit bakum ta terter dan ringin haban keli lagi don kam em revival ngin kan mau ki perlok bagi para bangi biit bau traju Yesus Kristus udah ong te ya kani ya bakum kita kiba snokum bakila yo shisai ka borman sim khoi nak tak dau kila la ban yalap kila ban itu lupa, kila ban backsud, kila ban lagi kamba. Ni Jisu udang ong kita ong, ngam jula itu ya pi ong. Kelit no nanga, pi kinong tray baman. Benban. Ni siam ya kani kawai. Ba utrai, unyau ya ubriu, ba ulong ubastat, ba ubas kem kanong rim dak ba ong kum ni. Uta ubas ngeu ikitien jonga, ba ubas le iki. Ngi kat no ba utrai Jisu Kristus, usim kia bah, ya kaktin gula ayah kibriu, buat ulang serius bah ya kaktin, mo
kiwi ki jat jing ai bor kilong bran kam tadi ka kham kor dar rahmat jubulai ke tin bul ai bot udah kemirin tiru baki beriu ju ki banget hu kin buram ni tin ju kin pediang tin ju kin im ka dukum tin ju nomor kata ki para banget ki parlok bi ka kham ton kam kalong banten ju yit ni dia ka keli ke jing keli ni keli kum ni hatu ngala sengut ulut ni em sepang ubelai ngala sengut ulut ni em ya ka mohon ka ju ubelai hakan ka jing lo Kristen jonga hatu ngala bam lendet ni em ngala ban bam lendet mu hasni ya kan ni ka tin ju ubelai bot om don isu hang ni ka bang ngala ban ong bang am don isu hang ni bang ampat sempang hatu keli ke jing keli ngalala ni em ban terkam lut ki ibarho ki belat ho hang ni hakan jing ka jonga ki para benget bagi parlok lada ka jubab kata ka jingkli kalong hoot kamut kata ka penisya bagi ton kamsu ngilade ki beriu ki bal im ya ka jing im mensim nai kaba piang hun sisa khmat jubulai ngim ton kamsu revival hendai lagi ong em ya ka jingkli kata kalong bang ngim de ban suhun ngim de ban suhun langi long ki airu langi la ban ayu ayuru pilak ban kambak ka do rum de ban suhun ya ka jing im Kristan jong pi terhaduk bahkan dapau kata kadur bersisa jo kasih revival hangi kata kalau kajing seliang jing terang yak tin ju kajing kajing buram yak tin kajing ubelai ki para bagi bi lada ka de bandon sisa kajing ki revival ka bakta yak met jongi ni kumbang la ong gitu ki manifestations mene lada ka de bandon sisa kajing ki revival ka bakta yak met jongi ka di bandong tangkan ni Isaya ndru fundriu khat ar ko ni hendrai ha uniu beriu ngan kemi wat hau ta bas nguduk bat bas ngosi kaman sim bat ubah kenyu hakikin jonga la lagi ban kir babal sisa kalong ngi kenyu hakmat kaburam ba ka jong khot jo ka tin jo blai bol ai ngi dakaba ngi trang ngi sliang ban pendem rit kamat ban pani una kapor ban ya tri lang ban sebok khot ban im ban seso hak ta ka jing im kaskum ka tin ka jong ublai teke para bagi ka jing khot hak ni pol mani khubor kalong tungin trang ban ngin sliang ya ka tin ka jo ublai kumul ong Petros kum ki khalung merangka ngin kwa hir ya kadut ka bati sim but ai baka jing tuai jungi hakani ka babal sandi kan long atrai par baiba ai kan sedang syua nanga bu hapo janga yu sumbah jo ka jing sliang ka jing perang ya ktin jong me bangan im ka jing im jonga ban seso ban penan buram ya me ka dukum ba me dawa nangi na ka ktin ba im ka jong me tikani ka long ka khubor ka wan ra hani ka por but ublei uni sne ban kerku balban yarap ya pi baro ki parlok be et ki parang bas ngap lamba kan ni chana balad pi don sisa jing terang ka jing sliang ya ka jing im thamai kata ka jing im rublei ngidon ka rukom bakta ka de tang makani pon umun sibo khoi be unas ngo bahai ban yarap lem bi tot jongi namari ki bar khoi ka ba umon ulapan pau hang ni bak ngingi re long ki student jok tin jublei ki nongbot ki senran gisu ki bade ban yai minat ya kan ni tahaduk bang lapoi sakata kaburam ublei nam takaburam ju amen tetung ne pendam ha jing doi ablei bukpa jing habeneng kaburam ka jing punon buram mar kalong yame naman melong ublei jungi ublei snai ban ayangi yakni ka jing tip ban ayangi yakni shabaro ka ba me malapan pau lamba khatin ba im jome ba si sha mem sumna shania tang hangi ki bri ko batlat ki bri ko balhap hak jibu bakhat ya belai Henry mala airu yo mun sibuk khoi ka bor jong me uba la persat yaktim im jong me balamba jong ban pentrai kam senaru ya ka jing sha jong ju thok khoi ha ka jing im jong nama trang na ngi trang sha ya ka jing wan jong jong me ngi trang sha ko tra ji subuk ko dor ya ka jing im thamai ka jong me ya ka jing khoi jong me ya ka jing im jong i trai bagi kumki balang ke jong me ha ka jing sngi trai habni ka partai bekerja mutlak ngi trang sha ko pa bagin yo ban mat ya ka bo jing khoi thamai ko pa ye nama tinggal dua kemat sampai ablay kumpa uni hemaya bakumba im josaya kila syam kitab ke hukum jome kila pusan ya ka kila sengau ya ka kila syasjo ya ka kila kat lagi jan kila yang pat nur haba kisah syasjo ya ka ai kan kum taru kabalang jome di sini ablay nama ngi sutu scam ko pa badai tang ba kata kalat bangi yo shisha ban mat ya ka jiri ba jan ba me bangi yo ban sutu ya ka jing don jome try bangi yo ban syam ko pa bangin syam ya ka jing ai bangin mat ya kajing kemen kajing sup nomar kan kajing wan juok jama gopa kabangi ong ka revival
Tukar ku mem ko pap ye ila ka jong ka khubor ka mal al ma shukri bot klot hani ka por ker ku yung snga paro makin mat ya ka jing ku jong tim im jome to snga ba pedang ko kenap ye ya ka ni ka jing dwai ka jing pa jing por nda ka ba man ye map no bon ki la kang pala me syam ngi ni pa ni ka tang try no in Jesus Christ ba ka ba wai no atau do airu ba ka jing e ba yang Jesus Christ bu try ka jing e ba ba pelatan ulai ka pan ban jikon le ma jing slok ka bari ba pertengan sai bor man sem ko beli ba krau benan bor barok ba highway unalong lembat pi baro na do menta besubam jikot amen